pan ngam bam. Don kiba sngewsynei palat ïa nga, don bun ngut kiba wan hangne kiba pasiaw. Jong bam la ka bam tuh noh seh. Nga peit ïa u paidbah baroh u wan peit ïa nga ba u sngewsynei ba nga shah thngan. Te lada nga bam tuh kumta ka long ba nga shukor ïa u paidbah, ba nga shukor ïa U Blei. Ngan ym lah ban leh kumta. Ngan ym lah. Te wat ïa ngi te ka thiah ïa nga hangne ruh sdang nong peit ba buh khnang ni ti te barit bun ïoh bam tuh. Bam barit barit. Te hynrei kane ka long kaei kaei kaba ngi kwah ban kren, ai ki kren kaba ngi kren, ai ka pyrshang ban pynthorphria ïa ngi, hynrei ha ka nongrim kaba ngi ïeng, ka nongrim kaba hok bad ka jingshisha, bad kaba ngi kwah ruh tang ïa kata hi ha ka jingim ka jong ngi, ka hok ïa ka jaitbynriew, ka jingshisha ïa ka jaitbynriew, ym don da kawei pat ka jingpyrkhat ba ngi kum ka party ngi don lehse ban pynkhame, ban pynbiej lyngba kine ki program ki jong ngi. Ngi don kito kiba ong ba kane tang mynta ka election. Ngim donkam ïa ka election ba ngin ïakren, ngi sngewthuh u paidbah mynta u phai khmat sha ngi. Tang na ka jingpynrung dkhot, tang na ka enrollment, tang na ka jingïalang ka la biang ba ngin pyntheh ïa ka election. Hynrei kane ka por ka dawa kyrkieh ïa ngi ba haba ngi peit ïa kane ka sorkar kaba eh ryndang, kaba la pyni bor 5 snem ïa ka jingpyrshah jong u paidbah, u paidbah shi tyngka khappud um kwah ïa ka jingpynbeit pud kaba ha kane ka rukom, hynrei ki la soi jubor tang hapdeng arngut ki Chief Minister, Chief Minister jong ka Meghalaya bad Assam. Te kine ki juh ki briew kiba don ïa kato ka rukom pyrkhat eh rang kumne, kin ym pynsngap lada ngi shu kren jai jai tang da ki jingïalang. Dei namar kata ngi shim ïa kane ka sienjam. Wat la ki kheiñ sting, hynrei ngam don ka jingartatien ba kumba nga ong ngan ym leit phai na kane ka jaka ha ka jingshah rem, hynrei ngan leit phai na kane ka jaka ha ka jingjop. Ngin ïa bun haduh ban da jop, ngin ïa beh haduh ban da jop. Te ka long kaba donkam ïa ngi ki paidbah, ïa ngi ba ngin long kiba stad, kiba siang, bad kumba phi la shaniah ha ngi, wat ailad ba ka jingartatien kan rung ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi, na bynta jong ngi ki nongïalam. Ngin ym shukor ïa phi, ngin ym shet kylla ïa phi. Wat la ka dei ba ngin ïaid lyngba ka lynti kaba eh kaba jot katno katno, ngin ïaid khnang ba ngin lah ban pynurlong ïa ka jingangnud jong ka jaitbynriew. Ka synshar bam tong da u Prah ngin sah.